the Holy God and begin to pray in a language you've never been instructed. Haga ni ke video ngin page lengkot shaphang sautli ki kam jong ka prosperity gospel ka bneng ka jingkren ha ki thylleij ka baar ka jingiohsngew na ublei ka balai ka jingialeh thma mynsiem ka basau ka jingjngoh kai bneng tongin page ya kane ka jingbatai ka bneng ka jingkren ha ki thylleij ka prosperity gospel kahikai babaro kiriungai Kristan kidai ban kren hagi thylleij lada pimpat kren hagi thylleij pimpat long ki balapan sle da mynsiem bat phila ban kren dagi thylleij lada pisha hikai bat phi practice kumno ban kren baro ki Kristan kidai ban nang ban kren hagi thylleij namar kane kalong ka dak jong ka jinglong Kristan bapura kihikai kine ki prosperity preachers. Raise your hands to the Holy God and begin to pray in a language you've never been instructed. If you don't move your tongue and speak, no one else will do it. I know you don't know what to say. Make little nonsense syllables up. They're not nonsense. But they're the first words coming out of your spirit. Do it faster. I said faster. I said faster. You can do it faster than that. If I had a gun in your ribs, you'd do it faster. Ka jingkren hagi thylleij kamlong tang ya ki Kristan hanre ki Hindu bat ki Muslim ru ki kren hagi thylleij hato kine ki briu ki bakren hakine ki thylleij ki kren da mynsiem bakhuj ne don sa uwepat mynsiem uba pela yaki ban kren tongin page ka ka jinghikai jong ka Bible shaphang ka jingkren hagi thylleij ha ka kitab shakinong korin lenong ka bakhat ar khatlai bat khat sao hiyo I haba uno briu ukren da ki thylleij bamtib udairu bandon unong batai ya kata ka jingkren thylleij khnang ba kan long ka jingmantoi yaki nong snap bat ya ka balang hi barok kawai ban iyo I hak lenong ka bakhat ar dekhot basau ter hadu khat wei ki riunget ki yo la ki jong ki jingai jong mynsiem om barok kin yo ya ka jingai mynsiem ban kren hagi thylleij kumbahi kai kini ki briu jong ka prosperity gospel ba barok ki Kristan ki de ban kren thylleij ha ka Bible ngiyo I ki thylleij ki bala kren ki long ki jaikten ki bala don hangne sla perthei bat ki bala snuthu lepa da ki kato kane ki nong ngam unong kren thylleij te umla ban snuthu ka ke ba ukren hanre ki nong ngap jong u ki snuthu yu nama ba ukren ha ki kten chnong jong ki dei mynsiem jong ublei ba pela yu ban kren ya ki thylleij ba mau daladehi umla ban kren bat haba mynsiem jong ublei ai ka bor ban kren ukren ka khubor nagabata ka jingmantoi jong ki nong ngap bat ka balang nagabanta ka jingmantoi unong kren hanre ka ka baki ne ki prosperity preachers ki hikai pat ka long mar khongpong hagaba unong kren thylleij ukren hagi thylleij bamtip ki nong ngap kimla ban snuthu yu bat kumta kimla ban mantoi ru nagani ka jingkren thylleij hanre kawan ra jingmantoi tang ya uneu nong kren thylleij kapan I ba ulong kham halor hag jinglong mynsiem ban ya kita ki bam kren hagi thylleij ki ong ba ka jingkren lene ka jingduai hagi thylleij kalong ka jaikten jong ki angyal haba ki duai haka kten jong ki angyal
usoitan unam la ban snuthu yak jingdua jongki kumta unam la ban khanglat yak jingdua jongki ban poi sha ublei. The reason the devil, and that's who it is, does not want you to speak in supernatural languages is because this is the doorway into all of the supernatural. Listen to this. No satanic resistance. Why do I say that? The devil doesn't understand what you're saying. He can't resist you. You got it? Henry ki klet pat ba usoitan ru ulong u angel badula ban snuthu yak ikten jongki angel kalong ka bakam kai kane kajing ainia jongki ya ki thlej bam tip u mynsiem bamman lani usoitan ru ula ban ai hakibru kumta ngidei ban long ki ba husiar ka baar ka jingiohsngew na ublei ka prosperity gospel ka hikai ba baro ki kristan ki la ban yohsngew yak jingkren jong ublei lada kinang kumno ban snap balada ki don ka jingialeh ka bajan bad ublei un kren bej hak jingmut ji perkhat bad hak skor jongki badru lamba ki jing thau jong pin la ban yohsngew yak jingkren ki bana bneng lada pinang kumno ban tune in lane ban snap pihap ban play jingmut kidon chi bon ki kot ki bala tho ki nei ki prosperity preachers ki ba hikai kumno ban yohsngew yak jingkren ki ba na bneng shaphang kane jing hikai kala don ke video ha kane ke channel ka bala bu ha po description box ya ka link lada pi kwa ban page tongin page ya kane ke bala ka jingialeh thma mynsiem ha ki jingialeh thma bakan ja mynsiem phila ban job ya usoitan kumno phin job ya usoitan tang daga bakren kumne nga sneng yeme nga te nga khum yeme ban nga set bandi yeme haka kerteng uci su. I don't know all the stuff that's going on in your life, but I know a God who has given us the power, and if we will release our authority in faith, we can see things change today. It don't take another 2 or 3 months. It takes you getting mad at the devil, mad at the circumstance, mad at the sickness, mad at the lack, and say, I will not take this no more. You don't say no, dear Mr. Devil. You go and you say, devil, in the name of Jesus, I done put up with you the last 10 years. Now, my Bible tells me that life is not supposed to be like that. And according to this scripture, and according to that scripture, and over here in this book, and over here in that book, this is how my life is supposed to be. Therefore, in the name of Jesus, I take my authority that I already have, and I command this to be in my life. And I rebuke you, I bind you, I arrest you, I lock you up, I put you in chains. You get out of my life. Wow. Hato ka desisha kata ngila ban te ban khum ya usoitan. Hato ka desisha ngila ban job ya usoitan tang da ka bakren persha ya kumne. Ka Bible ka ong usoitan uyat sharum chaneng kum using bakerho uda wat knang ya uno ru ba unyongut teli. Ngimla bante ya usoitan ngilong ayu mangi wat u angel rangba ublei Mikel manba udang ya pene bar usoitan ba uda ya sajnya shaphang kamet Moses umnut ban bishar kat ban kren benyo hanre ulaong to utrai undus neng yeme ban kren ya usoitan kalong ka bembit daleleru nginamla bante ban khum yo saitan daga bor jongi hanre de tang ublei ubala ban sneng bat bante ban khum yo ni gibru nginamla bat daleleru ngimde ban yakren bat usaitan lane bar ki mynsiem bamman hoy ngila ban job yo saitan hag jingialeh thma mynsiem ban ngin job yo longba ka ten ublei bat longba ki jingduai ba ublei un yarap yangi ha ka ne ka jingialeh thma mynsiem jongi kabasa ka jingjngoh kai bneng kine ki prosperity preachers ki kamai shi bon ka spah ka pho lamba ki kot bat ki plim shaphang ka jingjngoh kai bneng jongi u Don Piper u Colton Burpo u Jesse Duplantis bat ki wei de ki kam ba ki lapoi na bneng
Hato ke desisha kata ke jingkam jongki. Tongin examine ya ke jingyathu jongki. Udon Piper, uya kendu accidentally house nem chi jar khandai spa prab khandai. Hakata ke jingyatan khu kali, ula yap no bad ula poi shabneng. Ula don habneng, khandai po minute, bad ula tho ke kot house nem arhajar sau, kabala ai kerteng, khandai po minute habneng, lene 90 minutes in heaven. Hagane ke kot jong u, haka sla number, kabalai polai, utho, ba uklem yo I yau blei habneng. Henry hau usnem arhajar kat weipat, hau bnai march, uyithu upat, hakawai ke interview, ba uyo I yau blei. Ki jingithu jong u kila kela, hadin newsnem. Kumno kumta. Ka story jong u, ka kela, namar ba ke eke baro ki ba uyithu ki long ki ba shu thau hi, om ki jingshisha. Don Piper can't keep his story straight either. This from his book on page 33. Don Piper says this: I did not see God. I saw no luminous glow that might have indicated his divine presence. Don Piper in his book says that he saw a lot of people that he knew in heaven. He saw his old high school buddy who died at an early age. He saw his great-grandmother Hattie. He said he saw his grandfather who was in heaven, and he describes him as still having his, quote, big banana nose. So he saw a lot of people that he knew in heaven, but there's one person he did not see. He said he did not see God. This book came out in the year 2004. It seems as though his story has changed a little bit. Watch this video clip of Don Piper from just 7 years later, 2011. Drinking that in and absorbing how great the mansions were, and then I began to look up through the gate, and I could see this kind of pinnacle in the middle of the city. It's kind of a hill high and lifted up. There's a river flowing down the side of this, well, it's the river of life, and it's coming down the side of this mountain or hill, if you will, and at the top of that is the brightest light I've ever seen, and I know who that is. It's the Lord high and lifted up. This is his city. Now, wait a minute. On page 33 in his book, he said he did not see God. Not only did he not see God, did not even see a luminous glow that would have indicated where he was. But now he says he did see God way down there up on top of the hill. He said it was the brightest light I'd ever seen, and I knew who that was. It was the Lord high and lifted up. Which is it? The title of your book is 90 Minutes in Heaven, and you can't remember whether or not you saw God? That's a pretty big deal. That's a pretty big deal. He's a liar. He's a liar. You know what I think has happened? I think it's been a while since he's read his own book. Ukolton borpo, uong, ba upoy shabneng, hakapor ba usapoy house nem arhajar sao, man ba udang don saus nem AA. Kumta, mau ba ukpa jong u, kila tho baro ke aka ki ba uyo I habneng hakakot kabala ay kerteng, heaven is for real. Ukolton borpo, haki interview baula ai haka praterik u April arhajar khatsao, uong, ba udangkan mau tikna, tik patik. Ya ke baro ki bau yo I habneng watla haden chip hostnem Henry haka interview ke baula ai haka khatsau teri kupna April arja khatsau uong uklem kan mau tiknasu ya ke jingioh habneng kumno kumta kalaban long kane haka praterik jong April uong bodang kan mau tik tik ya ke bau yo I baro Henry haden lai te yo pa uong bau klem kan mau su kumno ulaban klet ya ke tang hapol lai te yo. Colton, you're 14 now. Do you still have a conscious memory of this experience? Well, of my hospital stay and all the events leading up to it, that's a little foggy, but my experience in heaven is very vivid. So Colton says, I don't really remember much about being in the hospital. That's understandable. He was not even 4 years old yet. But he says his memory of heaven is still very vivid. Watch this interview as Colton is asked the exact same question just 3 weeks later on TBN. Do you remember those first visions that you saw of heaven? Well, I will have to say, my thoughts of heaven aren't as crisp as they used to be. It's been 10, 11 years since it's happened, so there's been a lot of time in between that. I mean,
it's hard to remember what you did when you were 4. Yeah. So on April the 8th, his memory of heaven is still, quote, very vivid, but just 3 weeks later, it appears as though his memory took a nosedive and his memories of heaven just aren't as crisp as they used to be. Forgive me if I do not believe him. We're only talking a difference of 3 weeks here. He's even wearing the same shirt. He's a liar. He's a liar. U Jesse Duplantis, u ong, u lej barobor bneng, da ka kebilkar, baru kendu barobor yau Jisu. Snap u yit hu ya kene gawe ke jingkren jong u, baru Jisu. I walked in my study to pray as I normally do. I have a habit of saying, "Hello, Jesus," and he says, "Hi, Jesse." It's a first name basis. I walked into that study, and something was wrong, Pastor Osteen. I sensed it, and it wasn't with me. Everything was going great. Everything was fine. So I began to pray like I normally prayed, and the Lord began to minister to me, and I ministered to him. Finally, I said, "Something's wrong. Lord, something's wrong. And it's not with me." Then I realized. And I said, "Lord, somebody hurt you today?" Somebody hurt you today? You're not acting like you normally act. Somebody hurt you today? The Spirit of the Lord spoke to me. He said, "You know me, don't you?" He said, "My children have disobeyed me." See, we use the terminology, we grieve the Holy Spirit so loosely. You hurt him. His capacity to hurt is greater than yours. His capacity to love is greater than yours. I said, "Somebody hurt you today, Lord." I said, "Listen, I'm going to cancel all my appointments today. I'm shutting it down. And I'm going to praise you, and I'm going to love you, and I'm going to rejoice and honor you and call your name Hosanna. I'm going to stay here, for lack of a better word, God, to say, till you feel better." And I stood in that study and I praised God and I shouted and I cried and I loved the Lord and I said, "Come here, come here. Let me hug you. Come here." And I just loved you and honored him. And it was about an hour and a half. And I heard him go, "Thank you. You can go back to your appointments. You bless me." The very fact that these people have not been struck dead on the spot is a testimony to the forbearance of God. That's why I said last night, these people aren't Christians. You can't be indwelt by the Holy Spirit of God and teach such things. Katkum naka Bible. Omdon briu balaban yo iya ka bneng, light now Stephen, hachwa ka jingiohsngew, u apostol Paul, bat u Yonis, balatho ya ka kitab jingpen pao, da ka jingpersat jong mynsiem ublay. Nalor kine, omdon mano balapoy shabneng, bat omdon mano balaban yo i ya ublay. Yonis iwe katpra. Hanrei ki prosperity preachers bat ki kam baki ya kendu bat ki ya kren bat ublay nakapor shakapor yanongin ngay ya ka Bible ne ya kine ki brio kane ke jingkam jongki kalong ka balamler batang ban kentiu ya lade bat ban yo ka spah kumta ngidei ban long ki ba husiar ha ke video ka ban sowan ada long ka mon ublay yin bet shaphang ka jingpan sle jong mynsiem beman Ubetrekam hagine ki balang ki bahikai ya ka prosperity gospel. Une uju mynsiem bemanru utrekam hagi jinglanyam jong ki Hindu lengba ka yoga.